Hashwa bagi nong tray bat ki MDC gin bon kam hagaban pun kre agajing rake ya ke Christmas bat ke senam thamai. Ka Khasi Hills Autonomous District Council hak sing tho diang jong katayo kalapun long ya ke jing rake ke Christmas bat kumjo ru ya ka get together. Bat kan ya ke dekasian ka ban ningkong ya ban penlong ya kum kene ke jing rake ha Khasi Hills Autonomous District Council. Ya kene ke jing rake benele ke mene ka Christmas bat ke senam thamai lawan ban pe du menteri rang ba ke jelau Konrad Kongkal Sangma. Hakabale don lang Chief Executive Member ka HADC uba peniat sing siem, Chairman ka HADC uba lamprang bla, ki Executive Member ki MDC ki Officer bat kinong tre jong ka Council. Menteri rang ba ka jelah ba kerana ka jingalang uloong ba ka degasian ka bening kong e yu banwan ya shim bentah ka jingalang ka bla penlong da ka HADC. Bat udap ru da ka jing snow tenat bantip ba ka HADC kala penlong ya ka jing rakhe ya ka Christmas bat ka jing priang ya ka senam thamai ha ka sian ka bening kong. Ulang bagi sarkar kena tray rengkat bat kaki HDC nak kebenta ke jing bet jing biang jong kipat ba bat kan sim kialang ru ke jing terwa jong ka council ka bagalap hak sya ka sarkar pedeng bat ula pentip bebon ki kampen roy ki ba ka HDC kan senang yok pediang hakini ki sengi bat ki senam banwan kani ke jing rakhe kala long ka basyong kun ha ka baki kenhuan baper kila ruai ke jing ruai ki bapen shet raham me ka mensiem jong ka jing rakhe ka Christmas balayo ru ke jing ruai Christmas na ki MDC bat ni ginong tray jong ka HDC ki bala pensno tenat ya baro ki bala don lang hakani ke jing Không chậm